ngai ku play track ran singi bala pelai ngi ban wan kat ni lembat ya pi baro kinong pej bat ki ba yo sngau ni ka jing seng jungi ni ai ku play ya kinong simbenta bala don ni ka poran kat bat ngi bat so bang ni skmat kerpat ni le lang so how play na kijing tuai ku pa jingi ba pendeng ni ai ngu ime kan try ka jingi lam jung me kalapan poi ingi ban yo ya kan ka lat se sin ban pandan brom ya kerteng jung me leng ba kan ka online service jingi kerkhui kum ki khna ini ya ha ka jing start jung ka jing in jung me dar kat ba ka por ban tang sa jung ni ka jing seng dan kat iwe nong met simenta ai ki ka bor jing in jung me menta ba kerta amen tong ini sedang ini jing seng jing ilung bang ini yarwai lang jing rwai number ka ban real spa iwe na ka KHB but ka ba ong ki komine salem but hadin jing ni jing rwai ngan kerpat idren solia ban ai hangi kan ka por ka jing puli na ka tin blay ban ba ni lamingi ka jing duai Salem ki khun ki lam shu ji su ki sin wan ti kin shakin wan ki beno ya ki u ji su kin wan u yo i u pet snow a ong ha ki sha ya ki ken na ba kin wan ha ga ban kudu akashadam ngan long nong suma yakiru wa penoti yaki hanga kidono tikin ai kin shong bat nga hari ching shai shayaki kenna bakin wan hanga subon uji su ukat snow paya kita un hajar bin bang kidang saka nam jon ukim tin kimpat itu kaktin uplay kimpat yo snow kaktin ai shayaki kenna bakin wan hanga kiriu dum tu walam tu ring ki ben real baro kin bread ya ki play thao chong ki ban gen kak tin chong mi ben pao ya la di a u play ben i ha ki ka ching ai a yaki kenna ban wan lut hami Shobang li akhmat uble ki jing doing an puli katu ka ne na ka ktin ka jong u ka bangi la ban sham na ki proverb number khandai rekhot bashpo but nong bashpo rekhot ba saw bat basan ki ktin kilong kum ni ka jing chap tiang yu try kalong ka jing sedang jong ka jing start berkacing tip yu uta ubakut kalong kajing shampang ukeladuk uta ubatrei da kakti kaba alia henry kakti ubatrei minot kapen riuspa uta ubalum men liur yalong ukhun ubastat henry uta ubayo thia ha ka ayom ot ulong ukhun ubapenderan tu blen kerkhui ke bala pulin ak tin jo tu le lam ho hagi jing doi pa jing bam neng andam sa da bakho jme ban ai ngai me nari ngi hado kane khlamat min yo min shakri me tu dai ngi bin long no khna tip singi min ko ngo be tin jo me tu dai ngi ro hagi khlamat ki ke ban wan
meni pan ting Jesus Christ tash bom chkuru. Amen. Ting ni ai khoblei i Mr. Adrian ibala pendep ya ka benta jeng i hani ka por but blei nang dan dekat bat pi haki lentia jeng pi baman kaski tie hakni ka por pan in point as koi ka benta ka ba kam kong san ka bangiwan hakni ka por berkata kalong mengini snow ya ka jengkren nai ba bantai lang latam ti shwa bangin point sa tagabentangan karpa di DP one rab bat ki parlong bai nai hangi hani ka por ka jingroi karpang jengi Say sian pat ngidap dak jing sungu yu blai bula punyo ingi gini kalat bangin syakri ka kerteng jong u kani kadi ka online service bula penbait deka Junior Christian Endeavor Society penthon mkhra pat ngi khat sobhai pi baro bangin shashkor ka ktin jong blai hagani ka step ka bamenta bar asyo bangin ya shkhmat tengini pendam lang kicing duai say sian pat atrai ngidap dak jing sungu ime bama penyo ingi kani galat bakum ki khun hep jong ki balang atrai mengilak menya senglang ka kerteng jong mi lang ba online service hoj atrai wat lakini ki por bamenta ngimyo e kalat ka biang mengin sekri ka kerteng jong mi haga ying ka bekentang ka jong mi kum ki khun khna ring aingu pat jong mi bam penyo ingi kani galat atrai bawat laki jeng e kidon ring me atrai me penyo pat ya kalat mengin shashkor ka ktin ka jong mi
mengin sengap ya ka bat kumju try bekenong ke jeng hikai na kebenta ke jeng im ke jengi ke paman la kesengi simti kani ke por na bai kini barong ipan ke kerteng na penim jengi Jesus Christ na du mentash te bom jukot ru amen. Te asyab ngnya sykhmat na kwa ban keli katukan ni ke jeng keli phi pe jangan ni kedur pitip nam keni kadai ke ai Hawat kadai kamadan yelekai. Bayelekai ayu kumto. Kani kadai kamadan kabaki ju yelekai mare. Nani ka race. Kadai ka athletic track. But hang ni laju pen le ki competition ki baklan men mare. But kidon ki jing mare ba pher kani kamadan. Ki penlong ka 100 meter race, 200 meter race. 400 meter race, 800 meter race, kidan ki mamare relay hakani kamadan. But ngangit skam babon na pedang jong pi pla juye shimenta baha ke jeng mare. Te piju mare na em. Piju mare sport. Ngangit skam bon nangi ni mare sport. But dang shan rukung ki kena jong ka Junior Christian Anniversary Society penton kra hang ni. Nang mencim senam ngangit skam pitang kenmau babon na pedang jong pi shim mentah ka athletic meet dai ke long hanti empok madan pulo pi mare am te baro pio price na kumno em dai ki boyo price ki dai tang kitu ki job tengangit skam baro ang ikwa ban long kinong job pio em ni medal ni medal juai gitu ki job ini di gold medal ban ngam tharai babaro ngong kwa ban rem lada phile kan nung jing le kai phila ban le ludu hayeng na phila ban le kai sot tengko na phila ban le kai race na kan nung jing le kai ru ngangis kham babaro ngi kwa ban long kinong job dei nam dai ne don na pedang jong phiwin ngang kang kwa ban rem tate stang ubam bet khli su dai teban long kinong job pada ngakwa ban yathu kani ga step mentas ngap ha kidan sau teli kipi ki bala ban penlong ye phi kinong job dan sau teli kita kipi ki ba ban penlong ye phi kinong job phi kwa ne mentep ngi kwa mentep dai pi baningkong pi baningkong kadai pen million sabha pen million but meneng ala dap ong pi ba kedukot ke ba sau ko ong ba kita ki ba pet thong ki ba mare res ki pet baro hari don tang way banyo ek price to le sing ila man ahedu third price first and third and re omboro banyo price dan ikwa ban yo price ladang ikwa ban long ginong job ni hap ban pen million kini ke dekat ke ba arpsan iti benta ban kong ko ongkum ni ti we pa we ba pen e usha iki ibaro haka kot ba khasi ka thok omta usha iki ibaro ladang ipej ba kot ba phareng ko ong everyone who competes in the games goes into strict training nginam la ban le kai la kanu ka game nginam la ban mare la dang ngim training ele dia ngin pun million ele dia but ngangit skam ba la da don unu bawan mare be sin mare hamadan klem na mare step lupa man ka por ngam tharai bu nong job watang mun mare si spa mitar ngam tharai un poi tang siteng nanti ula ban thia hamadan marla thai dine am but ngang kenmau hiru dan ki por bangi ju penang ke marathon ni mare tang nang ni poi tang hang te hanang khendiat kila esong tu ki mau kila long su la kala kedur kila ring mensiem wot siwot ki ong ani la kwa balai na mar jumlian ban mare ba dai tang na gejing pen million ngila ban long ginong job tang gejing pen million tang ki bom million pen million kabun rukam phi namar haba mare
lak bandi memare hapo hamadan pulu dari sintetik truck kaper dan pimare aplang kaper pimare akando kaper pimare surak rong kaper Henry ladang ipin melian ngilak sutho ikatu kemare lada kadi kamadan ke bakandau ru ngilak sutho mare kumno nomor ngilak praktis man lakapor lada kadi kamadan plang ru ngilak sutho ban mare kumno nomor ngilak praktis man lakapor lada kadi ketika kamadan ngong fi sintetik truck kum pulu ru ngilak suthu ban mare kumno nomor balai ngilak praktis teken mau upi beningkong kamut dari pen melian kebaar pan upi baar kalong ban penbiang por habile res ngiju i bhai kitu ki baile res on your mark la ong tikila dam ngum tu dai kila dam utu nong pej nong check ula pej bahaba kinum tam lupa yu line ngum tu ulara de kalama sebut dah kilap biang lut lara dah kalama ke green signal ni ke balik ru te andala dap nantu utu unong laban ong referee berpenyak nantu ulang set kamu kilap ready bat hadin kata usong go ngani dan kiba siap dekat sulai masa dam kamu sedang man mare pi hagajing mare kamtam ka 100 meter race lada miss tang si second ru ban slam tang si second ru kamu lak ban num long nong job show lak ban long nak gi balai besar besan nomor balai la miss timing dan kam maha ban long kiba biang kapur bat haba mare ru ngijutip begitu kiba mare kidan la kajong record dan ka olympic record kadan ka world record kiba mare ki kuat ban pendap hapo jong tu kapur bat ngani thu epi kaniru nomor balai kila mare man lagasni ki mare man lagasni ki pej kapor ki praktis ki pej man lagasni ki kuat bangan ngan pendunai tu kapor bangan mare sibuk ngamare 1 kilometer man lagasni sibuk ngamare 1 kilometer ngabampor 10 minit handre ke target kolong lasai kasni lani hadin stiyo ngan mare 10 kilometer ngadi ban point tang per minit kata kolong ba ki penbiang ya kapor na basdang ru ka timing na sedang kidan kamban penbiang bat kum juru hak tu gajing mare gajong kiru kidiban penbiang ke por kenang bakila menong kinong job kani kalong badan kam bangin ken mau mengidan kam penbiang ke por kebalai kadai penlek jingmut fokus haba mare kadon ketika thong satay bangin mare udon tu ribbon bola pendat nang teh kejaka ka bekut ka thong jongi kalau bangin poi satay kabut mangin mare bangin poi satay haba mare pendapet bahai kinong mare kimju phai sakadiang sakamon lani sedien kidan kinong mare kat ba kidang mare kumni ki phai sedien ki pej yo don balap hai ti por ba ki phai la se ki sa tam no ki wai deina takadau ki pej be sakmat ki pej be sakathong ki mare ben ki fokus ki penlek jingmut kadang kau ikut tu kana, kadang kau ikut race ke penlong. Kata ke race kalong ban kiu, ban mare iwai ulum. Tamam deh kibriu, kidi kijakot mah. Ban pen mare kita kijakot. Hak kata ka kejing ya don pat ba jeng kita kijakot, kidon kinong pat kairu ki audience. Bat kat ba kita kijakot kidang kiu ta ulum. Kidang kiu kilek res marsan sedang nang ni kidun ki jakot kiba pej kum tu kila thait lupa te kila surrender no hi kidun ka tu kan ni ki jakot pat anda kila poi hasiteng ki osno ya kita ki jakot kiba keren na sakadiang mat kamon yang ni kat ban poi stay te tip poi nom poi su na kita ki jakot pada haba ki osno ya kajeng keren jong kita ki wai kila sngau artatin ni ladiru tip poinum poin na sakati kathong bat haba ki pej sisa ki yang ila ti ki surrender no andre ha ka bakhadu dentang kawai ka jakot ka ba poisat tai sekaliar jeng kilom te kini kinong thokot khobor kilawan man interview ka ta ka jakot kyong kumno ma phila ban poitang ma phimarwai phi poisani clear kilom bat philong kinong job philong inong job
itai jakot im jubab ai te kila keli biang ki ong ya thu se kai ka daw ba penlong phi benlong ginong job borok khoi kila surrender lut andai tang ba phi pois ni sijrong te kita ki perlok dong itai jakot ba job ki wan ya thu kita ki nong interview kita ki press ini jakot di bakelut namar ba di bakelut imi osngau baki akran sakadiang sakamon ki akran kumnu ru ki penduk mensim imi osngau itip bait la ka jong bait ka benta kata kalong ban poi bait sti sijrong tengi non kam men fokus baladang idu ka jeng fokus ka jeng pelet jemut nginum la ban long kenang job but kebasau kedai ban penkut pi gi balik ris kamu datang gitu ki bapoi syak ki balak ban penkut tang kita ki bayo price ngong pi mene don ngi ai ki price first second third nginum la ban ong man ai third ani man ai second youtube bam penkut ru don ki mamare tang siteng ki mamla ban penkut ru ya kita nginum la ban ai price datang kita ki ba penkut hi apostol paul ukuran ha ka shthi Shaw Timothy kani kalau nang kabar Timothy saw kedekhat ke bahnyau kong kumni ngala yele ya kata ka jingele babha ngala pendap yala ka jingphat ngala ri ka jingat nadu mentai ngala bu ya kata ka pansngat jong ka hok ya ka ba utrai utaw nang bisyar bahok un ai hanga ha kata ka si bale unyo pansngat bale pun keburam upol ong nomor ngala pendap ya kata ka jingele babha ngala pendap la pendap ngi sothu bang pendap complete ani la finish teladangi kwa ban long nang job ngi ngimde ban mare tang siteng nginum la ban ai price ya kiba mare tang siteng tengin kan mau gini sauteli ki pi gilang bedan kambahana ka mentajung ki bahasan ru ya ki hab ki barat ru kani ka jingem jungi kalong kum ka jingem mare ries ngi mare ries nganai nuksa tang ka jing puli ha ka jing puli ru ngi dan kami kini ki sauteli ki pi bangin nong ki bajob pi ngan pen kan mau biang kini ki pi dan kam ban pen kre ban pen million ngim la ban tho exam la dang ngim krekot man lagasngi ban practice man lagasngi kam tam gitu kiba basi feel ya kamats ya jingkhen kamats ladangi smart man practice kamud kalong gebesuk bat hendri kadon coming bangin penmelian man lagasngi ngin penmelian man tho kidak ru bakin bha bakin internet bakin syai ban stat kaditang gajeng penmelian bat ladangi la ban penmelian kum tawat ha ki jeng puli ki jong iru nganget skam ngin long kinong job pi ha bang akran mane syapang penbiang poru kawan sejuk hi ban ngidi bendon laga jong kapor ha ka ba ngi krekot kadon kapor ka bang ngilek kai kadon kapor bang PTB kadon kapor bang bam kadon kapor bang thia ngi hab ban penbiang e kapor ngimla ban sule kaisa dan ngimla ban PTB sa kan mau kum ki hab ki beren mentabaro khot ki hab beren ngayo i baki don laga jong jilek kai ki mobile ki jong ki bat bun kim jukan mau syu ban krekot ne ban puli kot ba ne ban wat ban bamjar tang teng kikelat kisayo pat gi jing pang babunjat mo ken mau kapor ban penbiang kapor haki babun ki menta kalong ke badan kam ladangi ong sawi pi balai ru ban pelet jengmut kalong ke badan kam ladangi krekot ne ngile enu nu kam ru ngidan kam ban pelet jengmut ladangi le klam pelet jengmut long le no kam mentoi ka ru kan numrung nganika clear lesi karung na kawi ka score kami no na kania andre ha ka jabing kam dan namar bangim penle jengmun bat ka basau pi ko mo ong meneru ngi dan kam ban penkun pijuyo lesi pila ban ong bapinyo ka certificate na po school la da pim pendap jeng pulia lani subu menta fisyong class 6 lani class 5 la da pi khamile ka exam final dan na pring pipin ong pas ngan kiu na skui ka kelas ngam tharai dai ngi hab hi ban pendap ngi hab ban yele ek tu ka examen bat ondang ngi pas ngi sakiu skui ka kerdan bat ngilong ginong job
pi ngong pi kata kepada ha kajing puli kila ban long hakiwi ki benta jong jing imru yang iki bela khamsan ru ngin kan mau ba kani kajing im kadi kares kabang hap ban yamare mat ngidon kam kini ki sautli ki pi kiba lesi kin yarap yang ibangin long ginong job lani ongi le res ki jing puli ki jongi lani yamare ban pendap ki jing puli ki jongi yamare ban wat ki kam ki jam ki jongi yamare ban pendap ikiwi ki kam jong ni ki jing im ngin kan mau baru ngi kwa ban long ginong job hari ka bakongsan ka bangin kan mau kumba ka tin jong beli ka hikai ru habangi kwa ban long ginong job tu ngin penmelian nang tade ngidon kam ban penbiang ke por ngidon kam ru ban bangin pelet jemut ban ngidon kam ru ban penkun ladang ngimla ban le ngam ngin feel ki ibaro kalau ngajing hikai ngi basan ru nak benta bangin penbiang ke por habangin nang ban penbiang ke por ngila ban pendap sibun ki kam baladangi ngi feel ya kan ya kamu dah jaka mengilak ban pendap sipau teli ki kam singi namar bang ngimbiang ke por kamu nginumla ban pendap sipau teli ngimut ban pendap handre ka sa tang hejeng mut namar bambiang ke por ngilak ban pendap nak tang sanal ni tang handre teli kamu ngi feel nani kanu nu kam mengilek ngidon kam ban pelet jengmut man ngidon kam ban penkut ru hi abang ngi ai kam wat hakikam jeng seng ru ngi ai kam ibarat epi kum ki hak ibarat pendap ya kata sibuk ngi ai taman pulis sedang lani ban duai lani ban lumjing aingo ban penbet sentiu ban penkuat iki ban hayang mani kanu nu kam ke barat na ke bakrau ru pendap ya kata bat haba pi pendap kadon ke pansngat ke bau blei un sa ai pi bat pinlong kinong job ngangai skam bagani ke khobor ke balengkot hakani ke step kanlong ke khobor na menta jong pi ki hab ke barat bat ngai skam ru bakan long ke khobor na menta jong ki basan ru ba ai bangin kan mau kini ki sautli ki pi ki bangan ong biang sesin mangidon kam kini ki sautli ki pi bangin long kinong job hakajing mare thong ge jongi kajing mare thong ge jongi la kalong kajing im la kalong kiwi ki kamru ki benta wat hadu ka kam ka bangi sakri o bleiru ngidon kam kini ki sautli ki pi ngan ong biang sesin sebabon penbut yang pen melian pen biang por pen lek jengmot pen kon tu belum kerku yang gini kebor kebelabet hagani kepor bangit skam makan long kajeng hikai na kabenta jong pibaro akibat pet yang gini ke program kanong kajeng hikai na kabenta jong ngau bakran bat yang hilang baro ahi naduk kibaret bat haduk kibasan na kabenta ke buram ke jong belai amen nyai kublai pi miss day pi wan ram bat ki parlong apila ahi ke kejurang ke pastenat ya kalau gum kejing aimen sim ki para kena ki badan bat yo snow agani ke por agani kejing ruai kerpang bat aku juga por ngan ai kejing ai kublai ye baban tei latam bala ahi ke kubor lingba ketinjung kublai agani ke step baba mentah tiang ila poi sek bentar ke bakut jeng ni jeng seng jengi lengba kan ke step ngini arwai ke tu jeng arwai ke basan spak kendai pun rio ke bong tension yang jisu ba hadin jeng ni jeng arwai ngan kerpat ye iba bantai bela ai mene ngi ke jeng keren bain pelat ngi da ke jeng kerku penuai shan ông Giêsu tiếng shan bên cũng xa rạc rệt min jing shai cả la he cả pur thay cả la đùng tê tu tiếng shan aga yin ga trong pi làm snow shan ki jonga lada pi man jingun kata ngam snow
kishnong kindong bunjat ki jing sniu shi shaki kil sao dong bop gerdo bat snow si de tu ting shan agari ka jong pi klem snow le ran tungin penwai tu try na kami tu penang janga ba jong pi habang mi don shu mar khamat perlok hi but to the eye ba jang e ka jong Jesus Christ bu try ka jing i ba ka jong bli khapa lam bat ka jing slok ka jong mun si mu khut to ai bi kni lai ka jing kar khu hawi bli kina shong sa rang ka bat ngi lam bat ki rungai akleng slak per thai hi na du mun tash tu ki bom jukut ru amen